Sashi sin mentakas ni iba Prestone i keren sikipat ba bali pelat kubor. Hadin ketika jing keren jungi ban kentuing i berok bali bam johor. Bat hadin bagi ong ba kasorkar kamla ale i ke ya yarap iwe lane ya lade dalade. Ila ong ru hadin kata ba kasorkar kala ale kat bala kala ai ki hatongin don kam kasorkar ban pentian jai ni. Hadin kata iong sakumno iong ba ngila adep ai yaki ya uduk usuk mencim senam hendrai kamde ka pop sorkar lada kimla pan ai bat penbiang ki kot slah ba biang ki ai ka bank account ka ba mdei ba bakala nakini ki jingkran baro mtaksi ila apoi sa shakane ba ban pen shai shangi ki ka halor ketuka RTI kaba mga mapiki ba niya pet niya kmi kini kisngi beladep bat kadai ke bangidi ban sngo komen namar ba kasorkar kashimi gani kapor ban batai shanga shapi shapang kani ka jingbu jingkeli jongi bat ngidi ban shimi kani kum ka jingjop ka jongi ba namar ba dei nakababu jingkeli manga mapi mangia wat iki kerteng jongi bangia kmi hato ketuka pisah ka Jingshisha na sa bank account jongi bangi penbor ka sorka ban pelut kumbasau pusan minit ban batai syai shangi syai ketuka pisah balai kampat poi hato kat poi ne kalau ngai ko sungsi ba iba Prestone persang ban kentok yang asimet ru yong hana ba imat ngam sungsu ka an yang ada mandek polis show hak tahan mati kan itu ipi mati gede tu kajaka bagi ajing hikai yakini ki officer mo lesing ada man supentip iba Prestone mangadai kebreu bala don ke degree jong kan ngalak ju yo scholarship ru balik polis sabilan but ngalak ju sim class ru mati na bentak ki officer mereka ni kamdai ka eka banginia kan tho iwe ne banginia pen pai kti kini eki bamler namar ba habangi keren eke ni keren ningkong haka Jingshisha na ni kata Jingshisha ngam de ke bre ko banut ban ang kesentur klem da pule benya klem da research klem da snot ho bat kanong rim jongi bat jong ka tur ka seng ka jongi ka long bet ban yeng halor ka an ban keren haka Jingshisha ka bangi shem nakikot kisla markata kalau ka eka bas musi bai ba Prestone ikwa ban ya lambak lai pi ban ong ba mangi kum ka seng la ya lambak lai pi kan ni kam dei kumta namar ba habangi wan chikipat ba ban ai ka RTI ru ka eka ka RTI ka de ka an ka bak sarkar ka ai ngai pi ban ilum ki kot islan ka sarkar Jingshisha wat ikani ka an RTI nya kun ngar ma de iwi ha ka to por be kun man yo ikani ka an bangin yo lum jing tep nak ba ngila le sha parliamentary standing committee ban ajing mut bakan long gumnu ne ka andru to kata ka de ka we pada ka story handrai ani ka RTI ka long pa atiar ba mangama phi ngila ban sei ba islam sarkar bat ka de ka ba pendon kam ya ka RTI ka bangi yo sei yakini ki dokumen ka ai ka sarkar ka to list shanga bat mangingi sa sampai ba kam de ka bangi shu thang inyo na ki to ki kerteng inyo na ki to ki figures tu ki number tu te kamde kata ka fake news kum bagi ong iba Prestone mo waya sungthu bakla kanong rim jungi ka de ka Jingshisha ka ba ngiyo lum naki kot kisla lingba ka RTI ka ba mut bagi de ki kot kisla ka ba ai ka sarkar hi shagi te sakawai iko akan thosh ka seng jungi hana khile yarap da ka basam kha kum nim tai yang kwa ong ba kita ngile henrengi tip bangim kot bor mania sam khaw ya silak arlak mut kibriu bat kadai kani ka kam ka bangile ru kadai ka ban pet bahaka ni ka por klam nundan bayak thnan namar phla kular ba phin ai kata ka song pisa ti phidei ban bu i kata ka jingkular bat kani kadai ka kom trei jongi ya rap khambon ti sakawai ru ko ban ong kumne tong nya pet biang sot ka RTI kanang bangin sungthu ka ba kam ka sarkar bat ka Jingshisha ba pau plan yang kita kikot islah
Mencim senam hapor bawan ke lockdown. Kadai nakajing dawa jo kipai ba. Kaseng kinong de madan mangi nakatur baong ba pi hapan ai jing kesan yu pai ba haba pila lockdown kumne. Iong hana bangim ju ai jingmut. Na rumen sim senam ngin ai jingmut badai nak takadaru baki saong bakin ai kene kajing yarap mo. Te na rumen sim senam ki ong kin ai kene ki dapat mi dak tukun notification. Hendrek sa si sien iba Prestone ila yalam bakla. Daka baong hana haka tukun notification ki ong ikibreu ki badon ka AAY ki mbet pan apply. Kili boleh biang tukun notification. Hot iktik officer jong pi bukin batai. Namar haka tukun notification klam thok kumta. Ki shuong batang kitu ki breu ki ba don job card lane ki bayo jing kersan nakatuka PM Ksan ki mbet ban apply ki masrul tangkat ta. Ndeki wei ki badehi ki nong belas ni ki don hok ban apply kani. What kitu ki badon ka card AAY ru. Hendrei ngakwa men pen snow sa sarkar. Ba kitu ki badon job card ki claim apply. Bon naki. Hendrei wat makiru. Haba ki yo ka phone number jangi kini kisngi pala dap ki pha khobor sangi. Ba kata ka jing kersan ka sarkar ka ong kan ai ling ba kata ka PM Ksan ba kata ka job card ru kampat poi. Tementang aku abot jing keli syai kata ka pisaru. Om tangkan ne ka song ba pikulari kinong ki daily wages. Tementang syuk tong ini kan mau mo. Mencim senam ki ong to ya apply. Ya apply ling ba phone ki ai phone number lane ban WhatsApp satu. Lane ki ong ru ya ki breu da pila 1 mi syaki office labor ki bahab barok ki district. Lane ki panjing yarap nak snong ban ong to yarap ban register ya ki breu ki bahas nong jong pi ki badai ki nong belas ni. Ba ki breu ki dale kumta. Bon na kirelay ki da Xerox what ya ka bank passbook ru. Na makata ka jing don kam na ka labor office. Lapin biang ru ndok sudong. Ti menta phimla ban keno. Sa si sien pi kwa ban keno iki pa ba. Bakim pla ban pen biang ki kot kislan na baki smuthu bakala ka e kata ka song pisa e. Bakani ka e dei ba even le ran ba ha kapor ba ha jubab ka jubab ka baning kong e kalong ban keno baik ban yu pa ba. Ti hadin baki ai kita ki kendon ki breu kila apply. Mentah hadin bangi yo e kane ka RTI. Ka e ka bangi sya. Nak RTI. Bon ki kerteng ki breu. Bon ki bala phone changi ba pha message baka don ka kerteng jonga hendrei ki da pha what ki bank statement joki. Bakat kum bak tho hang tu ka arpo wei spa. Ki klam yo arpo wei spa. Ki yo new spa la ne khat sau spa. Ki don ru ki bakham yo ba don tangka kerteng hang tu. Te menta sya ka jangan ka pisah. Himla ban ong menta sendat oh la sis na menta. Pi ong pade oh ki don sakat tu ka ni ki bangim pat transfer. Pimut pin sngap bet dada dei bangi ngim ya bo jikeli ki pat ba kim kedau bahasa account juki kampat poi ta pin sngap bet. Kata ka de ka jingkeli bi nga khmik lenti bin ai juba bahasa. Ti sakawai ru ki don gitu ki ba apply. Ki ba biang lu ki kendon. Pin ham ai jubab menta balai pi reject ya gitu. Haka nong rim ayu. Pi klem pediang. Ya ki application jong gitu ki badai hok ki nong belas ni. Ki badai ban yo e ka song kisa. Balai pi kentat ya ka application joki. Ya ka nieru sesmubha jubab syaupai ba. Ti sakawai ru i ong ba hana ngimdei ban syukun no kun tho ek sarkar khamtam kapor ka khlam ka juba chongai ka ne ka long ni kedau ya ka jingshem ka jongi ba ka de ka kamram chok sarkar ban pensai mo bat khamtam na mal ba ka de ka por chok ka khlam ni hap ban pe ngor na mangim kwa ba ki para nong song snong jongi kin poi sa ka jing yap thangan ba de na ka ni ka daw ba ni kentui ki pat ba ban pentip sangi atau ki yo sisana em ka jing kersa mencem sna nama ka tur ka de ka jing ai jing mut pat ba hi ti shu i ong hana ai jing mut shu ti en ai ta ki jing mut ning kong ba i wei i breu i badon kerteng ha ka tu ka list pet ba hapok ka ni ka tayo kan poi hok ka tu ka ar
hajar cispa tengka kepada kabha jongki. Lane kesan hajar lada kidai kituki baregister hapoka BOCW. Nama kita pesan hajar bon ki ong kiram yo san hajar. Te sei ka ja te. Kan ja si hajar kan ja news pa makana ro kadai ka jintu Te pet bakan poi kan ka pisah. Ya kitu ki ba pi ong pimpat transfer. Ya kitu ru pet bakan poi kan ka pisah hapo kan ka tayo. But ya kitu ba pi klam pediang ka application pihak a juba. But ngilele kentu bahwa ya kitu ru pi day ban kersan kamta maklawan ban sa arsin kani kakhlam. Shushu ngila adap ajing mut ngila ada kajing thok taka memorandum. Ba mention snam pikular song pisa nisyam baka khampat. Bet khampat runti khampat boy taka pisa. Handai kani ka kanti mentaro. Kani kasin mentalili kham syam jing hadu kata-kata. Namar la shi snam ngila adap ya kani kakhlam ni kham yo kamai shu. Bon ni paralok jongi ki ong tangka baywar la syuk i hab ya pet yeng no le sin le nyo shnong ki don ki bapa message ba ong tangka khau mentangi don ngim don i issue tangka ja sudah ki don ki ba ong ngim tip syuk la sa ngin yo nai ti ni kentu ba ni ai jing mut kum ba pi pa ma pi ba sngob ha announce shisendon pakan don biang ka jing kersan ya kito ki ba im da ka ba belas ni Nila ajing mut ya piru na ibang say kita kapisah. Yang shim RR crore na riu pongut ki MLA kapoy shispa ar crore sami katu ar laktam kilong yeng pilaban yo ikan kiji persya. Pikwa ajing mut syuk ngan a syuk kijing mut kata kalong ba menta piong banyak huni kan khlam corona. Namar bagi hospital kila aslai ni de banyak la se isolate hayeng la dangila ikibamla pila kerpat isnong bakin yarap banbu ki corona ke senta sngob hawat kalat kapisa katingka ban kersan ki snong kumno pi expect yaki ban penya yaki ne expect yaki khna snong khna samla jongi ban le yeng pahara hanto ban le yarap hanto khlam kanu ko jing kersa bat sakawairu itip bakadon ka central grant kabai yakini ki frontline workers mutak ti betrai hospital batru iki betrai hakishno ki asha ki anganwadi namar kituru ki deki healthcare frontline workers hakani kakhlam bat iki volunteers shnogru ki balai ban pet iki ba quarantine ki la deki frontline workers ka jingshisha ka kamram jok sarkar kala dei ban shim kabu ya ka central assistance jong ka insurance ka ba ong ba lada ka don ka ka ba snopsi ba kine ki ba yakun na banta jong phi ki yo corona ba ki du ga jingem ka long yeng jong ki kan yo ka to ka insurance money hato ya kan ni phila ya pet ba ki hospital private ki la register ya ki nong tray jong ki hang to tang ini shwa jing mun munta hande ya kan ni baro ke bangi shem ling ba ka RTI ngin sa ai da ka jing tho da ka memorandum ngin sa ai wat ka sabut ru iway message baki pak beri baki kami yo ekane ka pisa tingka kani ka de ka documentary evidence bat ngin pen poi sapi ka kamram ka jong pi ka de ban pet ba kini baro kin yo hok ka jongi namal ba ka de ka pisa ka jong ki ba kular bat sashi sien ngakwa ban kentu pi wa wat num le ka bat ki beri namar ba kani ka jing kentu jong pi ba ong kani ka bangi ong mangi kam de ka jingshisha kani ka jingshisha ngi sngap iki bri la pen snow bat kani ka jing kran jong pi ka long ba pen pau ba pilang persha ya ki brio namar ba ki de ki brio ki bala pen pau iki ta ki jing ki kham yo ta pisah katar pilang kwa len ti snow ha sakawai ka advice ba pide ban long ba kloy ban kham snap yaki pat ba but kani ka jing say RTI ka jing share ka dei namar ba ngidon kata ka jingkit kle ngidon kata ka jing snowlem pangim dei ban yak boys ka apot ban yap thangan but kam dei ka ban shuya kan tho pi kan tho nga kan tho pi ong nga sa le ka election arpo lai ngin sia pe ya kata ndre ka ba menta ka ding kong
kilik pek kim num yap tangan kibre bat sa shisin kan ma bangi dei ki nong shong shnong haka jela haka ri kabale kita ka demokrasi bat manga bat barok ni don hok ban kentu kamtam sha ki minister pp kumim minister labor kajing ba khli ka de happy bat ladang isngo ba kam biang ker kontrak kam ni don hok on ong pi ban hiar shuki bat sngo ba ong what ya kitu ki ba advice pi kitu ki babu kitu ki bureaucrats bakim num advice bakla namar kane kadai ka kam kam yap jong pai ba tingi khmik lenti bakani ka hok chapat ba hapok kani ka tayo kin yo ya kani ka bala kulariki bat sashi sian pai ba ngidi ban kan mau bakani kadai ka jing job jong ki pai ba ladangim keren ladangim penpau ka Jingshisha la shu ngap man kani ka pisa kala ja ngim tip sai ka poi bat kadai na ka jingyawan langkum ni mengya pet kani ka RTI mengiok hai yu new so yang ka jingjob hendrei wat la ka taru ngindang hapet ngori bat ban budin bat ngindang pedyang hi ya kitu ki jingmut jong pi bat ru ya kini ki complain la da pim bat yo kile check ya kitu ki mom bat yo la ban check ya ki shnong ru ki badan ki les ngop hapun poi changi ki les namar habangi thap ya kini ka complain ki kwa ban rum lot ki krtang ju ki priu ki baklam yo ka bha ne ki bakham yo tret bat ka juba manta kadai banai sarkar shangi ki ba